Ayo yo blay bala penyo yang ni galat kumni season 4. Penyo ban lech akmat jong u. Lengba jong ni devotion. Kabakot yang ni ban mani u hagane step ka pamata. Priang sobha nam ta ki par bagit bi baro. Ki basngap bar ki bayo sngau. Bar ki bapet ye gani ka kubor hagane ka por ka pamata. Ngaj bau blay kerku ya pi baro. Baba pi sngap ya kecin ke jong blay. Pi omat ya ke jingkerku ha ke em ke jong pi. Klem daklet ro ban ai ku blay ke Good News TV. Badi kinong tray jongka. Ki bala penbit penbiang ya ke program jongga devotion. Bat kumjuru ya ke jeseng samla jo KGP sep ni jongi. Idwai bo blay un kerku bat u blay un yalam. Ya ki kam baro ki baki ki tray baki penyan. Nagamta ka buram ka jong u. Kabenta bar ka pang hagane ka por ka bamta bangin pai kum ka ji slok ba ka ji pusan ka balingkat. Kalong ya kumba ka jingkhat ka khot ya pi. Kan nong rem nak chin ke jong blay kalong nak chitiu pol siki Ephesus kalong ka baningkong o kalong ka basaw ka dekat ka baningkong haduk ka balai chin ke jong blay ka kran berkapan kan mau yangi dak bawang na markata nga unong sya set bendi ho try nga kerpat ye pi ba pinyat ku ba pidei ya kata ka jingkhat dak balakhat ye pi Daka jing sngauret ba daka jing jam not ro. Daka jing ya sya slam. Daka ba ya sya perlok hi. Haka jing i. Daka ba ya le minot ban bat ya kejilong kawai. Jong mensim haka jing kum ka jing sok. Ka jing semu ka bakong san ka bau apostol Paul. Utho ya kini ka shiti syakinong Ephesus kalong. Ban kerpat ya ki parangai bangai paro ki badan haka balang ha Ephesus bakin ya haka jingilong kawai hau kres kabar ban penken mau yaki bakata ka jingkhat kalong ka jingkhat ka jong blay yaki bat upen seluruh yaki bakin bakin ya ketkum ka jingkhat ni ka jikai kres kalonong ka basaw kedkhat ka banikong haduk ka balai wa apostol Paul habuk tho ya kena kesti ubu sautli ki beron kam akmat. Jong kinong Ephesus bat kumjuru yangi. Baka jingem Kristan jongi. Ngidei ban le ya ki ba ublay khot yanga. Bat yangi ban pensko bhai u bat ya ki paraban riu. Kabaning kong kalong ban ya hakaji sauret. Kabar ban ya hakaji jamnot. Kabalai ban ya daka jing yasha. Bat kebasaw ban ya da ka jing i. Kita gini saw tali. Ki benta ki bau u apus u pol habau tho yang ni ka shi Ephesus. U kwa baki kun ki bron hapo ka balang ha Ephesus kin ya hakini saw tali ki benta. Lingko da agane ka po tugini pai bat ngai ki jingkhat. Apostol Paul bakumnu kum ki banget ngidei banyat kabanikong banyat da jing sauret banyat da jing sauret ka dawa ban ka jing ka basuret ka jing ken baki ki kambha banyalade bat ubom sarong thala haksi no way ki ong a humble person lene a humble man is a person who has a humble opinion of himself. Ban skaurit namar kata ka dawaru ban nyau yakiwei ki bakambha ban yalade. Filipi arlai kaong watle ru daga jingya pen lane daga jing sarong ndai daga jing saurit da nyau pi yaki perlok ki bakambha ban yalade. Ban skaurit kadawa ban long barabor ki bai kibasyani abet haka jelam ke jong blay.
ban yo ya ke jing rap na u namar udai ubala ban le ya ki ba ubriu umla Filipi Saul khatlai ka ong ngala ban le ya ki baro hauta uba penchat bor yanga kumta kabakum kata ka jing sauret kadai ka jing long kabadon lakador haga ban pensko bae ya ublai bat ka long ro kabaran kam haga jing dai bat ki para briuru kabar ban ya daga jing jamnot ka jim jamnot ka be sejngai ye kerkom penhiar keput lani ka bor ban siukliang daga basniu ya ka basniu ka jing jamnot kam dei setia ka jing tulot bor Henry kadai ka bor ka badan hapo jong ka jing syak penyat ha u badan bor utrai jongi uji skres sakapor balakem yu u bansa narpna simla pen ya ka bor lane uklam bitar ya kita ki baraya u bansa narpna ndai ulasya ha ka jing penyat jong uta u badan bor bat usule ya ka mon ka jong u hang ni yu ya ka jing jamnot ka jong Jesus Christ da ka baula siu kliang da ka jing i da ka jing bha da ka jing isnai bat da ka jing map ai warla ula dei ban sya kran ben ula dei ban sya ban tiu ubala dei ban sya thap sya syo sya sempat ro nei sem lapan pai pat syaki da ka basniu ya ka basniu hnrei ula siu kliang ki da ka basniu sya ka babha kabalai banyat ha ka jing ya sya banyat ha ka jing ya sya kamut banyat ha ka jing ka jing tenju ka jing syapting ka jing kuslai namara ka jing Kristan ka basisha ka don ka madan thama ka basir kai kumta ka jing ya sya kam pendem ha ka jing sya job ndrei ka be thong sya ka jing job ka badan buram Sipol Kolosai kelenong balai dekat bakat dukat lai ka ong namar kata kum kita kibala jit kiba khoj bat kiba ije jong blai to pin Yakub ya ka jing sausenai ka jing sbon ka jing ngauret ka jing jamnut ka jing Yahya Islam da ka ba Yahya Islam perlok bat da ka ba ya ma perlok lada uno udan ka jing mudoi ya no ya no kuma utrai ulama pi kum taru tole mapi kamenta ka basau ban ya da ka jing it ka ba kachin ka jong play ka hikai kam dei ka jing it ka basdang bat ka bakut tang ha ka jing skau bat ka jing ki mensim ndai ka jing it ka ba kachin ka jong play ka hikai ka long ba ka jing it ka ba kersoi na du ka donut ka basisha bat ka bala man pen ya kita ki jingle bat ki kam la kalong ha ka no ka benta ha ka jing jongi kum ki brio koren khat lai sao ka kran ka jing ka ya sha islam ka jing ka le sbon ka jing kam ju pi hun ka jing kam ju le sarong yala de kam pen meng markata kum kimasiem ki bakodor katkom kani ka jing pusan lingkat yakni ka hakani ka por ublai ukhat yangi kum ki khon ki basuspa daga dorba aslam jong u bangin ka jing jongi halor ki tei ki nongrem khnang bangin la banyat kum bala khat yangi namar ngi so tho bala dangim katkom ki tei ki nongrem naksin ki jong blai kata ka jinyat lenti ka jongi kanum don kano ka balong efektif nam taki wepat apostle Paul upasat jingmot cucu babangi yat katkum kita ki jing sisa ngila banwanra ya ka jinglong ka wei hapo ka ying kasam kasnong ka thau ki balang batwat ka imlang ka salang gerpange ngin longru ka jingker khu nam taki weipat bat ka bakong san kum ki khun ki jong blai
banwan ra yaki sha utrai ublai unkurku nagam taga buram ko jung u ngini duai turai ngila yo yak chin ko jome ka bai thu yangi ablai haba me khat yangi kai ko turai shaka banta nam ka kam ko jome angin long ki ba jem nuot ki ba skauret ki ba ya bat me ablai bat kat kum kanong rem ka chin ka jome ya rap yangi kunrat baba ngimat ya kje kudu akjing em ko jongi ngin penskam ya kanong rem juga kecin ke jome dak bangin ya kat kum ka me malaikai akjing em ko jongi bat kum juru kat kum ka me malakhat nagam ta jongi ngi duai ablai ba memen don isnai lamba jongi ka kubor ka mamta kanrat baka longa jingkar ku nam taki kun ki jome ki bas ngap bar ki bapet eka kerku ablai ya ni kapor bare kapor ka brang sa jong ching em jongi o jisu ngi duai amen.